Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union ka Banpau ka jing snokya ya ka jing bom shangan shu ka ya ka yang kinong leit nong ban ha kanro umot kyang nang ba namar ka jing penlong ketem di drok ki bawan shim dawai civil hospital Shillong halor ka ni ka banta ha sngit ho ding ka KSU Laban Circle ha ka jing lam Ujason lalu president kilalit ban ya kendo ya ka surgeon superintendent ka civil hospital Shillong ban penpau ya ka jing yo jing ujo ni ki pat ba bakate ka jaka kamlong shu ka basngan ha ka ya ka yang jong ki pat ba habakran shikinong tho khobor Ujason lalu ule tho ba kita yo baladap uwe urang ba ya denti na kate ka benta ula sha lute ha ki breu ki basyong ha kate ka jaka dak ba aidaw bakiwan ban thiet bam ban shim dawai na civil hospital shu ula ong balese ki don ki bawan shisha ban shim dawai hendrei ki don pat ki bashim kabui kate ka jaka ban penlong ka jaka khai drop bat ketem di drop hagji kendo bat ka superintendent ka KSU ka kentu ban pet ban matha ya ki bawan shim dawai bakim de ban shong kate ka jaka hendrei marsindap bakin let no shayeng namar ka jingdon jongki hakate ka jaka ka pen assignment shikat de ula benra baga superintendent ka lukular bakan shimkhya bat ban ra ru shaka sarkar halor kane kaman hakani ka ju hi ka sngi ka KSU Laban Circle kala beru yiki brio ki bashong hak kendro umot kyang nangba ka bade ka jaka bakerpang jong ka seng bat kala buru deki signboard lani ki jingtho ba maham ba ka jaka ka de ka jaka kum ka no smoking zone Khasi Students Union Laban Circle tasi kala iyo bani kendo I surgeon superintendent ke halor ka ni kamat ka bakam long kongsan ya ka jing chong sup chong san kini ki long chong chong ya kala ban hi bro kawai haba ni I barobor kini ki samla ki ba one shim pan detox one shim kini ki dawai hadian badap pan shim kini ki dawai pan detox la pelong ya ka ni ka footpath hani ha civil hospital kumkuwi ki jaka shongkai di umuchong nakaliang ka Laban Circle hot ni bun stem bun benang layo ka jing komplain jing ujo ka ba fair ni ki long chong snong jong ka Laban Circle di umuchong hot nakaliang ka sarkar ka tanan padipet kala persyang bat kilala ban kendra ya kini ki pardok rasnam jongi ba kibabut kan ni footpath ba layo ban kendra showai di hadian kataru ni nang jisyak muncong nang lupa akan duna kata ka jingsong ng gini kena nomor bro siya ta ki aidaw ba kiwan ban bamja kiwan ban thit jing thit hadian kat ini belai belada bro ni ba ki kena kinang bun ban moncong ki bun ban mondi ting moncong akhmat I pajba ting kia khle kenja kia khle kia di duma kia di kenja kalong ka iki ba pun sajmet but ru nakaliang jong ki pajba besong hapo laban kila komplain sibun kumba ki shaluti nakapor yang men hakini ki kendiat tayo beladam iwei I rangba ibalaya nang ni banchong ba kawi kenthai brio bat katu katingot ki samna ki ba don rekat bat ka kila bat I bat kila ong ba lada kila persyang bandawa bat ladai imai ki ong bakin halaba I le kam kumbi kumtai ya ka kuntai brio tin nakaliang jong I bopli ila chaptiang bat ila ai ke I ka badon mai bat kumbon chong hadian biwan hadian kata pa iwan kendu ya ki nongelam yang Laban Circle kalau susi bat kolong ba utu orang ba brio uri we ni ki pa jong kini kena I bon sim dawai hang ni te kumbon chong pating deng hapdeng jong ki ru lese hot ki don ki badon sya kata jing temu ka ba ki kwa sya ban kala bat ki don pa ki samla ki ba wan sim kabu ya kani jaka ban pelong kum ka jaka khai lani ka jaka ya kendu ban yo ban ya plio lani ban subut kumnu ban khai yo ni u drugs keleng ka sor Shillong pro kawai ti nakaliang ka seng hi kum chiong kani ka sngi wan da ka lenti pa jajai bat wan kendu ya superintendent ban kepat I ba in hot nakaliang jong I ban sim kya ban ong I kini ki na samla ki bawan sim ya kini ki dawai ba hadian bakidap sim ni dawai kimde ben chong kasyu kini ki footpath ani hamtam le hunu mot kyang dong ba wa khamlong kendong ketika jaka ke jong kerpang jong kaseng ba udon unu mot kyang dong ba di iwan ka linti bajai ba ka khubor syakiru ni penso ba ketika jing ketika ka linti ke ba
kwa ban kerpat iki ban pensutu iki ba kimdei ba kin yeng ni ba kin pelong jaka song jaka di duma jaka khai drugs khai kenja debat lada nakaliang joki kim sim khia lani kim sut nyau ya kani ka jingwan jai dong seng kamban si ka seng kini ndiat banai kan sim khia bat kan sim lagi an aktil jong la jong Jadi ke GUP di mana dia sistem berbi lalu dikubun. Dia kedua dia persang ban B iki. Mereka kan di sini yang jelek yang ampun. Kita lagi GUP persang yang dikubun. hoi ko mun omo nakaliang doki addicts kidon sibun got ki numbers bagi lai student ki persyang hoi tangba ko mun kat nang mi isngi kat nang mi isnam kat nang mi imnai kinang yai jelai kalong ting ting ko mun lesi tang para magiru ki bongan hang niru kidon ke iki jing subut aba ki kumnu bakin la ban di yong niu marpo panakaliang jogi ka seng hibro ko ngasai ngangit ba ngi kerpat ka sarkar baka di ban simkhia halor kini ki nong khai ki bahe baki di ban la ban rat di khong no yong niu marpo yong niu drugs nang ni ka jela jogi hoi nakaliang superintendent ti kum banchuang nakapor iai persyang ti mairu yong inyai keren bat ka sarkar halor kani ti halor kata ti ni kermen scam ruhi ba in simkia bat ni ngit ruhi bangin yo ka positive response ta kalian ruhi hangni ti ong kumta hi su tam ya kya sispa ni khna ki bongon sim dawai hangni Kamu ke jidon di kena hari ke jika om pagi chinawai dari kile dari kam trim sebab sikit ke nak senang jadi kata hi ke baka seng ka snow khian marba ting ting ki khna ruhi tam bikin ya nang ni na civil hadian bagi school na ki school repair kim jula su ban ya nang ni ka lenti ting ting kham tam e ginong shok shnong ki ba sa station mo prem operslong ting ting hap ya lemba ka ni ka pain maun ka laban ter kalong ki ka ting ting ka ba ka lenti ka bajrong ya ki bukli kim numla ban poisu ha kapor bikin yo ban puli la ni bikin yo ban pendap kam ki beri ban pendap